Ka ktien ka jong U Blei na Nyngkong Ïoannis ka lynnong kaba 3 ka dkhot kaba 15 ka ong kumne. Uwei pa uwei baroh uba shun ïa la u para bangeit u long u nongshonnoh briew. Bad phi tip ba ym don u nongshonnoh briew uba don ka jingim bymjukut kaba sah ha u, ong ka ktien ka jong U Blei. Uwei pa uwei baroh uba shun ïa la u jong u para bangeit, ong ïa phi, u long u nongshonnoh briew, ong ka ktien ka jong U Blei. Ym don u nongshonnoh briew uba don ïa ka jingim bymjukut, ong ka ktien ka jong U Blei. Dei namar kata ka ktien ka jong U Blei ka kyntu ïa nga bad ïa phi ba ngin ïa ïeit paralok. Don ki bangeit ha kine ki sngi, ong ïa phi, ha kajuh ka jingshakri dang ïa leit rung lang, dang ïa peit mad iwei iwei. Nga ong ïa phi, lada ngi shun para bangeit, ngi dang long kita ki nongshonnoh briew, ong ka ktien ka jong U Blei. Lada ngi dang long ki nongshonnoh briew, ngim don ka jingim bymjukut, ong ka ktien ka jong U Blei. Dei namar kata, lada ngi sngew ba ngi dang don kum kata ka jinglong ha ka mynsiem ka jong nga bad jong phi, ha ka jingim ka jong nga bad jong phi, ka donkam ïa nga bad ïa phi ban bret noh, ban khlaw noh ïa kata ka jinglong, ong ïa phi, khnang ba ngin ïoh kein ïa kata ka jingim kaba bymjukut. To ïa ïeit paralok phi, ong ka ktien ka jong U Blei. Dei namar kata ka jingim ka jong nga bad ïa phi ngi donkam ban ïa ïeit iwei halor iwei. Nga ngeit skhem phi ïohsngew ka ktien ka jong U Blei bad phi leh ruh ïa ka kumjuh. U Blei u dang kyrkhu ïa phi, U Blei u dang ïoh burom. Amen.